cái thay ka buar ya ki dong pet pp kwa wan ai le sia dan ki khana ki ba so play lat show ba ki hab le sibun ba ki kambala ta long mi ka pisa ke te piso long ni ki ni jai bri ba ki man siam lam kan te kumbanga nga om sha ime ngi song dukan kaset re ka jing bambian pat ka jing per jing kala jing generation tika kut no tikim tu te hakane ka juk bam ta ka juk start bam ta pan phi layala ban le ya ka kam ka ba long ngi de perkhat dah ya ka kam ka no ka kam ka ban long lifetime bat ki kun jing ila ban beten te kare kata ka ban nam pensir thane ki kon ki de bot bakin hap ya wat kam kum ka juk ta malai ba ka juk ta ki shu be wat kam be handrai kim tre bersedang kam